Kasingi ke basau penyo ha ke kerteng ukpa ukun umsiam bakut amen. Ko try jisu tu pensele pendap ingi dak umsiam bakut jome. Umsiam bakut ajing start ajing champang ingi. Ai ingi ke jing benla benyai ne ha ke jing puli ke ketien ke jome. Ke gospel ke hukum Lukas kan nong ke balai. Ha ke senem bekat san jong jing sensyar u Kaisar Tiberius. Menba u Pontius Pilatus ulalong ulat ke Judea. Baru Herod u tetrak ke Galilea. U Filipan u para jong u tetrak ke Ituria bat ke Trachonitis. Bat u Lysianias u tetrak ke Abilin. Menba u Anas bat u Kayafas kilalong kilingdo orang ba. Ketien u blai kelawan ha u Yohanes u kun u Zekaria hari kenca. Kumta u Yohanes lalek keleng kithan kawa Jordan. Tu kelak ke bamut. Batu pediangi ke baptisma ulayalap. Bat ublay un samap ikipop jong pi. Kemba unang yutu lupa Isaya ulat hoa ke kitab jong u. Dan uway ubaperta hari kenca. Tupan kre ikalenti ba jong utrai. Tupan bet ikalenti singkien ba unyan. Ya ki Jakatem baro daiban pendap. Ya ki ulumrit berkilumba baro daiban penmadan. Ya ki lenti ba kedor daiban penbet. Bat iki ba koru koram daiban penjeli. Upat benrio baro un sayo iya kajing pen ublay. Upat belien ulawan sayo Yohanes ba un pen baptis yaki. Kun kesedimpo ula dumok haki. Bayathu hapi bapila banlait na kajing bitar ublay ke bansawan. Tupen de kikam bapila kala ke bamut. Bat keren saitla para mapihi hana u Abraham ulong ukpa jengi. Ngaong hapi ba ublay ula un pen mikun ya Abraham nakini kimau. Ya usedia lah penam lupa. Setang ban pengat ya udiang nadu dingkong. Man la udiang ubam seiso un sya apom bat sya berat ha kading. Kipat ba kila keli ya u. Tingin le ayu. Ula jubab. Jar ubadon artli kisokti un ai no kawai ya ubam don. Jar ubadon jenbam uni ai le. Ladon ru kinong krong khajna kibalayawan ban yo baptisma. Bat kila keli ya u. Kono hikai. Ngipat nginle ayu. Wat krong palat ya kabalabo. Lasneng haki. Ladon ru kisipai kiba keli ya u. Yang ngipat kumno. Ulaong haki. Wat le jubori no yano. Wat le klop. Bat tuhun hala katulop. Kipat ba kiladap la kajing kemik lenti. Kida lengo sepang Yohanes. Yo day ma'u penban umesaya. Kemta Yohanes ulayatu haki baro. Ngapen baptis ya pida ka Henry ubah kram kraw ban yanga undang wan. Ngamlong ubabit ban lot wat iki cuti jong u. Uta an pen baptis ya pi da mensiam baku bat da kading. Ubat ya kejengpe halaka keti ban pen ku ya kentem. Nang ta ban lum ya ukau halaka tiar. Henry untang ya uskum ha kading bam juleb. Yohanes ulah kuntu kumne kipat ba haba ulayalap ya ke kubor babha haki. Yohanes ulah mai o Herod tetrak. Namar ba ulah syong sang bat ke Herodias ke tengah upara jong u. Bat uba ulah le bon kiwei pat kikam seniu. Herod ulah le seniu syu da ke baset bendi ya Yohanes. Habala lala penbaptis ya opat ba baro. Uji suruh ulah syak penbaptis. Kat ba udang duai kabeneng kalaple. Bat umensiam bakut lawan her halor jeng u ha kadur paro. Ti kasur kelawan na beneng. Milong ukun ba iit jonga. Ngas ngob ha ya me. Habau jisu ulah sedang banyalap ulah don laipau senam karta. Kembat harai kibriu ulah long ukun u Joseph. Ubah long ukun jeng u Heli. Ukun jeng Matat. Ukun jong Levi, ukun jong Melki, ukun jong Jannai, ukun jong Joseph, ukun jong Mattathias, ukun jong Amos, ukun jong Nahum, ukun jong Esli, ukun jong Nakai, ukun jong Mat, ukun jong Mattathias, ukun jong Semain, ukun jong Josek, ukun jong Joda, ukun jong Jonan, ukun jong Uresa, ukun jong Zerubbabel, ukun jong Sheltiel, ukun jong Neri, ukun jong Melki, ukun jong Adi, ukun jong Kosam, ukun jong Elmadam, ukun jong ukun jong Joshua, ukun jong Elisar,
ukun jong Jorim, ukun jong Mathat, ukun jong Levi, ukun jong Simeon, ukun jong Judah, ukun jong Joseph, ukun jong Jonam, ukun jong Eliakim, ukun jong Melia, ukun jong Menna, ukun jong Matatha, ukun jong Nathan, ukun jong David, ukun jong Jesse, ukun jong Obed, ukun jong Boaz, ukun jong Salah, ukun jong Nashon, ukun jong Aminadab, ukun jong Admin, ukun jong Arni, ukun jong Hezron, ukun jong Perez, ukun jong Judah, ukun jong Jacob, ukun jong Ishak, ukun jong Abraham, ukun jong Terah, ukun jong Nahor, ukun jong Seruk, ukun jong Riu, ukun jong Peleg, ukun jong Eber, ukun jong Shelah, ukun jong Kainan, ukun jong Arphaxad, ukun jong Shem, ukun jong Noah, ukun jong Lamek, ukun jong Methuselah, ukun jong Enoch, ukun jong Jared, ukun jong Mahalalel, ukun jong Kainan, ukun jong Enos, ukun jong Set, ukun jong Adam, ukun jong Ublay. Ke gospel jong utray. Ke jingero yeme ku Chris. Ke jingalap jong Yohanes Baptis. Lukas sedang ya kan ke jingalap Yohanes Baptis da ke bajer ke kertengi kiru kraw ke ba em hakatu kipor. Kani ule ban pen mau ni iwe pewe ba ka gospel ke ba mau ya lap ba mau utho kamdai ke jing sembo jongno ndai ke ai ke balaja sisa ha ka history jong ka pathai ba ublei trai kan rat unong pen em jengi ha uji su Christ ulawan ba ula imlang bat ngi ula ya langkat bat ngi nang ka ngi iya ka jing alap jong Yohanes Baptis ya lap ka jing kala ka bamot ka jing ma ka ba jing priang ka baptisma bat ba ublei undam map ekipop jong pi ban ngi i ha ka jing alap jong Yohanes Baptis bon ki ba na kirukom ba per kirukom em joki kilawan ber kila sya skor ber kilawan ban pediang ya kata ka baptisma jong ka jingkala ka bamot henrei u Yohanes uang waju pen kesan ni lade henrei pen i dakikam ba pilak kala ka bamot pen i dakikam ba pilak kala ka bamot baru ai ka jinghikai ki ba ban long ki ba kloi ban yarap ikiwei ban long ki ba ya iklanti jong ka hok ban nomle klop ban hun halaka jong ka tulap ya ki ba uang kibadan arteli ki sabti ai no kawai ha bamdan kibadan jingbam ya samlem kitu ki no krong kacena wat lumpalat ya kabalabo kisipai wat jele dan bor ba kawai ke kentit wasu tenan ko ong tuhun hala ku tulap berkani ke dai bha wat ka por jungi iwai pe wei don ka jing ong ba ka perthai ka biang wat ka pahu pahai na ka benta ka jing don kam jong baro jong man la wei pa wei bril ka perthai kala ban penbiang kita ka jing don kam henrei kani ka perthai ka bayar kat ni kamla ban penhun wat ya ka jing lalot wat tang ka jong uwei ubriu ru lane kata ni ong ketin pareng the great ladang ilong ki balalot ki bakhan mentoy ngin saduna bai bun chien ka wei ka jing ka de mamangi persang ban yanu jor bat ki wei tang ta ka daw ka jing ong jong Yohanes ban pen i de ki kam pilak kala ka bamot kaya ha bhai ngi wei pe wei ru ngimla ban chipun kesan ya ka jing long jong ublei em ni haban pen ire ki kamba mengi kelak bomot perkawai na kita kadai kajing hun hala kajing katulop kajing hun hala kajong ka kerdan kajing hun benum kwa palat lane benum thombor ka hok jong ki pat kani kadai ka ai ka bakong sandu hakani ka emlang salang jungi hakani ka por jungi ka bamenta ngiyo sngoru hakajing alap jungi Yohanes ngi i kajing pen purai kata ka ba layatul lupa ka kitab Isaiah nong tul para nong sa paul khot balai terter hakaba ublei uong ba kadon kawi kasur lingba u nong yatul lupa kawi kasur ka perta hari kenja ban pen kre ya kalenti jong utrai kani ka kedau ya kajing pen imbiang ya kajing pen man bha biang i pai ba Israel ban pen kre ya kalenti jong utrai ya ki jaka ba them ne pendap ban pen madan ya ki khoruk khoram ba rokhai din pen madan kani ka thau long thik kumbawan usiem hakipor mendai berkumju hakipor jungiru habawan kiru kraw kum presiden ne kubat kumta terter yaki ai bar khoi ki surok ni iki sedang ban maramat ban penthmai ban penbha ban lait kita ki khoru khoram kani ka deiru ka jingle hakapor jung isayaru bar handrai ka jinglong ka bakham kong sandu jung kani ka jingle ka dei bangin pen kre yala ka jong ka mensiam
Bangin pen kre la ka jong kaman siem ba kumba ublei upen em bang pai ba Israel upen man bha bang ki yangi wei pai wei ki brio hakani ka sala per thairu don ga jingkermen ba jisu wan ban pen man bha bang wan ban pendap ban pen pura ba kumba ong ka gospel Yohanes wan ban ai ngi ka jing em ka ba pura ba hakani ki jing le jing kam Yohanes ki pai ba ki dap ka jing kemen ba maki ki don kena preng ki ba ong ba le se de uni pen ban uta mesaya ban sawan hendai rangi pe ya kalau nong ka baningkong ba da ka kubor ka bu angel u ai ha u Zekaria u pa jong u Yohanes ha ka por ba pen banai ka jing kha jong u ong ba Yohanes un wan ban pen kre e ka ti jong utrai un wan ban pen kre e ti jong utrai ban wan ra ka jing sup yang ha ki pa ba ki khon nang tar ban pen kre e pa ba jit ban pediang yo utrai ha ka ju ka kom ru Yohanes upin shisha shushu ya kata ra ka ba ong ba hey ngam dei uta ban sawan utawan wan hadin jong ale long kam krawan nga ngam long babit ba ron ra ki jiti jong u nga pen baptis tang da ka han re uni un sa pen baptis ya phi da siem ba khu ba da ka ding ka ne ka dei ka jing ong jong Yohanes sa phang Jisu ba dei Jisu ban sa pen baptis sing i we pe we da siem ba khu bat da ka ding ban pen thma yang i we pe we hadin kini ngi ya jing ai baptisma yo Jisu nila pe teng ru ka gospel Markus ka gospel jong Matius henry ha ka gospel Lukas ngi ka ha ka khot bal arpoi ka ong kom ni kat ba u Jisu udang duai ka beneng ka ple ba mun sim bakhu lawan hiar halo jong Jisu kat ba u Jisu udang duai ya ka gospel jong Lukas la khot ru ka gospel jong jing duai namar beleng ngi ba u Jisu kum ka nuksa ba bahatam jong ka jing duai ngi ba Jisu duai hakapor ba ai baptisma duai hakapor ka ba jet ikisenran nang tada hakapor ba kisenran kisdang ban kli u balai kisenran kisdang balai kli u Jisu to hikai ngi ban duai namar ki u Jisu ba duai ba kham karpang eru hakaji ka por shaba mo unsha stam shaba mo unsha yap kata ka por ba Jisu duai berkani kari ka jing hikai ngi iwei pe iwei ru ba mangi iwei pe iwei ru ngi dan kam ban pen le ya ka por jingi ha ka jing duai banyak keren ba ngi ublei jingi bandan kani ka jing adai ka bajan bat uni ukpa jingi ubah beneng ba uni ublei jingi uba ye jingi hadu kani kani kumba Jisu pedi ka nuksa ngi ru ngi haban buat ya kani ka nuksa ban long ki breu ki badwai bat ha ka jing ai baptisma yo Jisu ngi osngo ka tu ka sur jong ublei ukpa ba ong uni ulong ukun ba i chunga kabumut ukpa hina beneng usaki ya kani kajing shisha ba Jisu de ukun jo blei buat ya kani Lukas batai ba Jisu sedang mal yalap onda ulalai dap lai post nam karta onda ulai dap lai post nam karta baru ong ba kumba kit harai ki brio kabumut ka kum kajing pek ki brio ha ka imlang salang ka kum kajing sungthu ki brio de kun jo Joseph henry dei pada kumta Lukas udah thok shay ha ka jing tharai jung kibreu kuma tharai kibreu ko mot kila tharai bodi kun jong Joseph ndei dei kumta ba ha kani ka jing her pateng jong Jisu ha ka gospel Lukas ngi shem bai ka jing her pateng jong u la poisha do Adam kam kut tang Abraham ndei na Abraham kala ya ter ha do Adam ubreu baning kom ha kat kum ka tien jong ublei ha ka ju ka rukom pada kadang ka jing her ka gospel Matius ka jing her pateng jung Jisu ka poitang hado ki u Abraham u Matius kwa ban pen i ya u Jisu kumuta u kun jung Abraham u ban long siem ki pa ba Israel baro henry u Lukas pada ka jing thmu jung u balai u poi haru Adam ban pen i ba u Jisu u dei shisha u nong pen em jong ka perthei u Jisu u dei shisha u ba bit u ba dawa u ba long u ba bit ba paka ba banlong unong pen em jong ka perthei namar ba ka jingher pateng ju ka poisa do ubriu baningkong e ha ka perthei ka ublei ula thau kata kamut yau Adam kania ka deiru na ka benta jungi iwei pe wei mau Jisu wan ban pen em dei tangga ka no ko jat ban reu handai yangi baro khai yangi iwei pe wei ru ba ha Jisu ngidon ka jingkerman ba ha Jisu ngidon ka jingkerman ba sa sien gila ban kala long lang ki khon jong ublei bakata ka sandur ka baningkong jong ublei ban kam khoringi ka urlong biang sa sien ha Jisu ani ro ya Jisu Christ junam amen Kupa ba beneng to ai ba jinget ka ba mila ai ngi ha khun jo me Jisu Christ un men jungi ba ka ding jo jing e ka bala pan ham ha ki no jungi na mun siem ba ko kin ker siu biang hangi
Ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jing pan jong ka hima jumi. To ai ba ka jing ai jumi kan pen kelai ngi syaki nombat sembai ki bam jutai jong ka gospel. To ai ba ki sembai kan pen kelai kalau man brio na chapo ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kena ya ka beneng bathamai ba ka parthai bathamai. Haba andala job ya ka bol jong ka jing sniu ka burom jumi kan ting shan sabam jukut. To ai ba ka jing ai jong ka jubili kan ka stiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta ki spa beneng. To ai ba ka ni ka jing ai ka pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi syat satlak ka parthai. Syami ublei jongi ba kerhu junom kan long ka burom ba ka jing ro si junom. Amen. Kumaria kin rap jingi Kristan tu doa na kumta jingi hak kerte. Lupa berkun manusia berkut. Amen.